Ka HYC Mauthat Rashan Circle ha ka jinglam jong somla shambor lang ren ubdu presiden jong seng negeri circle ha ka sing sajan jong teo balala kata ha ka khatlai drek unaitung arjar arab sau kalayo ban penkha biang sakawai pat ka sanat trikam jong seng HYC hapo ka sinong ringi saulia ka bahap hapo ka Eastern West Khasi Hills District ye kini ka sanat trikam jong seng latip kum ka HYC ringi saulia unit lapan long ya jinglang hapo ka yingdor bar sinong jong ka sinong ringi saulia ha ka bawa assistant secretary ka seng na Mauthat Rashan Circle usamla kemerjing marwen ulalong syong kenor bad haswa pan sedang ya jinglang layo ya jingduai na usamla Wiseman Kharbani bad layo ru ya jingren lengkot na vice president ka HYC Mauthat Rashan Circle usamla bahakupar paryong ya kinong kitkam jong seng HYC ringi saulia unit lapan skam do president ka HYC Mauthat Rashan Circle usamla shambor langren bad habakran kum gejing kentu kan pham na kalyang jong somla shambor langren ulong babenrong hapo ka seng HYC hab ban yakit ya ba yikikam hapo ka imlang salang bad ban sekri ya kejaj benreu ka bahab ban sedang nadu na kadong kathany bad ka senong lejong kum kit khot ka seng ki hab ban matru yiki bebon ki jing balada ki samla ki don jing thumu banrong hapo ka seng HYC da ka bathumu ban yo nong yelede cement kan bha shibun ban nomrong hapo ka seng HYC bad habo pun ko ne jing keran ulong bawat kami lanti ba ka HYC kan IAAYP Henry Dayban bu ya ka jingkeli ka ban long kum ka thong yelade ka ai ka bangan le ya ka jaj ban reu lengba ka seng HYC ki nong kit kam jong HYC ringi saulia unit ki blashim ya ka jing pentian semai ka ngi ki kentup ya usamla tam neswa thaba kum presiden usamla Boyan Paryong kum vice president usamla San Kliswer kum general secretary usamla powerful thaba kum assistant secretary rangkat ki prangut ki wepat ki nong kit kam bat kit khot jong ka unit da ka jing tip breu tip lai bada ka mensim yala ka jat pen reu nikular scam bantrei hok klem ken randil ya kari bat ka jat pen reu nyutra ka jing jong ki bai ba jong ka nong shom shnong jong ka ni sonia mun keren piap ap yo orang ba shnong piap ap yo soda shnong kajing sanction jong government kajing ai jong sarkar nang tagri surok pensuk ya no yipi ya kajing jong pi andre haba pi kum ki nong sanction phim ong ai mut le kontraktor kap gomon umnan makren tere la don ke HYC hap kren pensuk no yang sen na ai nuk sai ta mo kum kita kajing jong sanction tha haki ai barok kajing here asuk ha kajing puli haka puli puti kajing here asuk haka burom ka akor kajing here asuk hak inang salam hono ban pe ingin dera ba sinong em takada apa ni don hapo ka new traffic parcel ai ka tang sindon sipai de mas ndrong sipai la thong sindon ban inform ni padingi thong sindon inform hadu box nam kan pi nim don inform ni phong de jong bre ka lengkor la ne ka duty ke jong ni don hapo box nam jong na ka sinong thawari jinga hadu kata om don dawai kinong pang hadu kata kajing yang dong lain kat ne kajing jenjar om don doktor om don nos om don makaran wero snap tu amel istu le jenjar ni am nong sinong jami kata kade ka kamar me jami kata kade ka duty jami ini yo pi ongan rong po HYC yo bisa trai gua harus pak rong HYC lalu pi don kum kata kasan perkat nong pi berat no nai rong po kan mau ini ketin jonga wat perkat bakai HYC ke le ai nam ta jong pi perkat pi le ai ya ka jat ko jong pi leng bakai HYC kan mau kata wat nom kmilti bakai HYC leng ka ri ba ka jat beru kan le ai ya pi Henry perkat nam ta pi le ayu ya ka ri ba ka jat beru ka jong pi leng bakai HYC rengong mi pi lum ya kita jingkran ki jong ki bero lum kenton ko mo jam na uta ba sekri ngari ko icha bero ha ke jinglong ke jong aku noi lam bun ba ada pin pet ya ki jing duna siren jani duna andre ai ba ke jing don jong aku HYC ka dei ban long ka jingker ku ya ke shang ta ka ri ba ke chan bero ko jong pi ni de ke si ka ba pi shim ka rai rang ba ban pan ya smok ya tadi bakai new trap tinggal kerku kerdo epi ai bakai HYC Mauthat Rashan Circle kerku kerdo ya ka
rengi solia unit bahkan nang he nang san bahkan nang pelung nang irat bahkan nang syampang hagi jing terekam pidon kan orang jing nang ni cakap ninya rengkat pentelun ya kari buat kerjaan pendero Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentaki awareness program jompi pun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru iwe ar nyau lai